ki khun jong U Blei, ba naduh mynta wat nym kyntiew ïa u Soitan. Wat nym ïaroh ïa u Soitan. Wat nym ïaroh ïa ki jingeh, da phi ïaroh ïa ki jingeh, ïa ki jingduk, ki jingthngan, da phi ïaroh ïa ki jingpang, ki jingkhriew, da phi ïaroh ïa ki jingshah pynshoi, phi ïaroh ïa u Soitan. Ta ka daw ïaroh ïa u Jisu Khrist uba la kyntiew. Ïaroh ïa u Jisu Khrist uba la kyntiew. Kane ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba u Soitan u mon ba phin tip. Bad kaba khatduh kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, kaba u Soitan u da sngewtriem, u da sngewshyrkhei palat. Lada phin tip ïa kane ka jingshisha, kata ka long na ka kitab Salm. Na ka kitab Salm ka nambar kaba 91. Ka dkhot naduh kaba sdang, naduh ka dkhot naduh kaba nyngkong ter ter. Phin ïohi kine ki bynta kiba u Soitan um mon ïa phi ban pyntip ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ka dei pyrshah ïa u. Namar lada phin tip, phi ïoh ba phi kam ïa kane ka ktien jong U Blei bad phi dmok ïa u Soitan, u hap ban krad, u hap ban phet na phi. To ngan pule khyndiat ïa kane ka ktien jong U Blei. Shibun sa leit ban pule ma phi. Na ka Salm nambar kaba 91, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 16, phin ïohi kine ki ktien ka jong U Blei kaba long ka iktiar kaba khraw bha. To ngan pule, da kaba ngan shu jied katto katne ki bynta na ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Ka dkhot kaba nyngkong: Uta uba shong ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Ngan ong shaphang U Trai, uba long ka jaka rieh jong nga bad ka kut jong nga, U Blei jong nga ha uba nga shaniah. Naba u pyllait ïa me na ka shangkawiah jong u nongriam bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Un tap ïa me da la ki sner. Hapoh ki thapniang jong u men ïoh rieh ïa lade. Ka jingshisha jong u ka long ka stieh bad ka tieh bah. Men ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet, lymne na u khnam ba her mynsngi, na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum, lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ha syndah jong me 1000 kin kyllon bad 10000 ha ka kti kamon jong me, hynrei kan ym wan hajan jong me. Tang da la ki khmat men khmih bad men ïohi ïa ka bainong jong ki bymman. Dkhot ba 10 kaba ong kumne: Kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa me, lymne kano kano ka jingïap them kan ym wan na ka ïing jaiñ jong me. Naba un hukum ïa la ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ki lynti jong u ba, ha lynti jong me baroh. Kin rah ïa me ha la ki kti ba ïoh men jynthut la ki kjat ha u maw. Men ïuh halor u sying bad u seiñpuh, ïa u sying samla bad ïa u bseiñ men ïuh roit hapoh ki sla kjat. Oh, kane ka dei ka ktien kaba don bor, ki bangeit, ki khun ki jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, u Soitan u leh ban tap matlah, u pynsngew marwei ïa phi. Da phi don ha ïing, da phi don hano ka jaka, phi sngew marwei, phi sngew kumba ni ym don mano mano shuh, tang ma phi pyrthei, sngew pang, sngew duk, sngew jot, sngew rem, sngew marwei, u pynsngew kumta ïa phi. Dei? Pynsngew rem ïa phi, pynsngew marwei ïa phi, pynsngew lonely ïa ka jingim. Ha ka jingshisha ka Baibl ka ong ba phi don ha ka jaka jong uba ha khlieh tam eh. Phi shong ha ka jaka uba ha khlieh tam eh. Ka bneng ka dei ka jong U Trai, ka khyndew ka dei ka jong u. Ngi ka dei ka jingthaw ka jong u. Phi dei ka jingthaw kaba kordor jong u. Ki jingpynsngew jong Soitan baroh bret. Wat nym sheptieng ïa kano kano kaba sniew, wat nym sheptieng ïa ka jingpang, ïa ka jingkhrew, ïa kano kano. Phi lah ban don ki jingpang kiba pynma, kiba pyntrim, kiba pynduh thiah ïa phi ruh teng teng. Hynrei ong ïa phi, wat nym sheptieng. Ka Baibl ka ong ba kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa phi lada phi la aiti, lada phi la shong ha ka jingkah jong uba ha khlieh tam eh, kren ïa U Blei uba don bor ïa ka bneng bad ïa ka khyndew baroh. sha.